Hadin kejingkren Menteri Rangba kejelau Konrad K. Sangma nin kesngi baka sorkar jela kan sesiu hi ya ketulop jengkilai teli ki Autonomous District Council kata ke KHADC ke JHADC lembat ke GHADC kalau pelong ya ke New Tribute Council HYC ban bo igni kejingkeli ke sorkar. Haila tho hagariti sanchar kari India bat ha ke 6 schedule ba ke sorkar kan siu tulop hino. Ladawa kajing pensyai halor kini karai bala shim na kasorkar. Ha kajing kren bekilat pathai kubor ubak roy kupar senrem ula keli. Ke kajing mut ba kasorkar kadon halor kini karai hatu kasorkar kaladon kajing temu ban pen kelai ke 6 schedule jong kariti sensyar kari da ke bawan ra ki kendon nang ni syakmat ba kasorkar kan siu hino tulop kinong tre. Nalor kata uloong kat kum kajing sngot hu jong ke HYC ke Constitution kari India ke kerensyai baka 6 schedule ke don la ke jong kafan bat na kata kafan ke District Council ken pentelun ye ki kam jong ki la kalong ban siu tulop ye ki nong tre ne ki MDC bat ye ki EM jong ki District Council shu ba roy kupar ula bu ru kajing keli ke sorkar lada ke sorkar ke siu tulop ye ki nong tre ki District Council hatu kinong tre ke District Council yanu kin kongo ye ki isi ne ke sorkar jela. Ka habedi ka ngiyo iya ka jingkren jong Menteri Rangba jong ka jela ka jong i mendin ka si ban pentip ba ka sorkar jela kan sedang ban siu hino daladi ya ka tulok jong kinong tre jong ki District Council ki laitli ki District Council ki bedon hakani ka jela ka jong i hadin mengiyo iya ka tu ka jingkren jong Chief Minister la penpau ba ka sorkar kala shim ya karai na mentaban ban siu no na du ka sitrik na wieng jong mataw snam bat ba ka sorkar kala snai ka committee ban yakren ba ki laitli ki District Council ki bedon hakani ka jela ka jong i nakaliang jong ka sengi kwa ban penpau bat ban panjing syai na ka sorkar halor kini ki bentah harum kabeningkong ngi kwa ru hot shwa bangin ong bangin krisyan na ni bangin persya ya kani kara jo ka sorkar ngidon kam ban sngotu ya ka jingmun hadin jong kani kai ka ban kata ya ki District Council kai ban kata yangi kum kita ki boong mangidon kam ya kata ka ya ki District Council na kabata ban yada ya ki riti ki dostur ki jongi ya ka sensyar ka khadar ka jongi ya ka khendo ka siap ka jongi kabeningkong ni hak ban ni kwa ban yo jing pensai na kaliang jong sorkar la ne do Chief Minister ka jongi kalong bahai la tho hapo ka 6 schedule jo ka lani hapo ka riti sensyar jong kari India baka sorkar kan siu tulop ya ka District Council na markat kum ka jing sautu ka jongi hapo ka 6 schedule jong Constitution jong kari India kala dek ban kerensyai baka District Council kan don la ka jong ka fund bat nakata ka fund kan pentelun ya ki kam ki jong ka la kalong ban siu tulop ya ki nong tre ki jong ka la kalong ban siu tulop ya ki MDC ya ki EM lani ya ki executive member jo ka District Council tingi kwa bentep baka sorkar la kan wanra ya ka jingkela hapo ka 6 schedule jong Constitution jong kari India nakabenta ban wanra itai kendon iban ong ban nang ni syakmat ka sorkar jela kan shim ka jingkli ban siu ya kata tulop jong kinong tre jong ka District Council kabaar ka District Council ka don ya kata kentin ka bong Autonomous District Council kamot ka don ka autonomy ka jinglong independent ka jong ka hapor bala krung ya ka khanit ban riu haka riti sensyar kari India lawan rak nang ya kini gir kom sensyar hang ni hapo girilum ki jongi hang ni hapo Meghalaya bat hakiwi girilum ki badon hapo ka thanchate la mingi da ka jingmut bakin don kum kini ki bor sensyar ki ba hapo jongka kindon ki dorbar trairi kindon ki dorbar kur kindon ba kiwi ki dorbar trairi ki ba ya hap ber karukom im ka jongi kelada ka sorkar mentang kan rai ban siu no maka ya ka tulok jong kinong tre sorkar jong kinong tre jong ki District Council syai kan don kata ka autonomy la ne kata ka jinglong independent jong kini ki District Council hatu unong tre jong ka District Council menta unlong loyal yanu la unget ya ki EM la ne ya ki member jong ka District Council ki MDC ne unget ya ka sorkar ka basiu tulop ya ki te kata ka autonomy ka bagi District Council ki don kanom don shu te kata ko wi ka bangi kwa banyo jing pensyai bahot ngiyo i ka jing kren jong Chief Minister jong i ban ong banginom kta ya ki kam ki baka District Council ka le ring ngide man so thu pat ba sisien pila pila siu tulop ya nur ya no pila ayu u ban si nakaplating ka jong ka sorkar utu unong sya siu tulop un sngap ya ka District Council ne un sngap ya ka sorkar jela usket 3 jong ka executive committee la ne usket 3 jong ka legislative committee un sngap ya no la un sngap ya ka sorkar jela ka bai tulop ya ki ni un sngap ya ka District Council la ne ki MDC bat ka baar ka longru balada ka sorkar ka siu tulop tangi kinong train kan siu tulop wadi ki MDC wadi ki EM ru
Bana kata kapur la kata ka Office of Profit ka Office of Profit kan long attract ni yaki MDC. Pingi hak ban ya syai luar kita ki bat ka balai ka badon kam menta ka long ba. Ka sorkar ka rai ban siu ka tutulop kinong tre. La ka sorkar ka rai ru ban siam no pat ya ka bah ka ba ka dis council kayo. La ka long na ki minerals. Ka dis council menta ka don ya ka fund ka ba ki lum fund lembah ki minerals lembah ka transport, lembah ki kali, lembah ke jingshim ya ka professional tax but kiwe. Temata ka sorkar kan lek kumno ya kita ya kata ka hok jong dis council. Lagi dis council kinang don hok ni amban yo ya kata ka share ka bagi juyo bro kata. Ne ka sorkar kan shimno ya kita ru. Kan mentoy ayu mengindon ya ka dis council lada ya kata ka hok ya ka ba ka constitution kala ai ka riti sensar kala ai ka bah ka dis council kan penmi pisa daladi ya ladi. Na ka bentaban kersyan ki jingdon kam ki jong kala kalong ban siu tilop ki nong tre la kalong ban siu tulop iki MDC ban siu tulop iki bat ban pendon kam hakiwi ki liang ya kata on shimno da ka sorkar ngam trai ba ka sorkar kan shu IA yu tulop kan poi ka por ba da ka sorkar ka pelut kumbuong chief minister menen bahagia CDC tang ban siu tulop dan kam nyo po kru ra ka sisnam ka jingkeli kalong katakan nyo po kru kan yo na ka sorkar jela ban penmi na ka bentang ban siu tulop ik nong trai lada kanom ketat lane kanom shimno ya kata ka share lane ya kata ka bah ka ba ka dis council ki yo tiga jingkeli mentang ngikwa ban keli ya ka sorkar ke karai ka jongpi la hapor lada piong ba pinsiu ya ka tulop pinsiu tulop iki nong tre jo ka dis council la pin kini no ne ya kini ka bah ka ba dis council kayo ti kita gi digilai teli ki bang ngikwa ban keli ya ka sorkar ban ngikwa ru ban ajing mut ya ka sorkar bah ka jaka ba pin wanra ya kum kini kirai kiban kata ya ka autonomy lane ya ka jinglong bakerpang lane ya ka jinglong independent jo ka dis council pihak ban ajing mut igi dis council bagi di ban penklan ya kata ka khusus kabor ka jongki na ka bentaban penmi bisa pidai ban penduna ya kinong tre ka jaka ba pidon kam san pungut menta ka dis council ki tung san spa ngun kata ka sau spa san po kin tulop na kumbuang ifi ka GHCDC gagarul satu anmas dis council ka hak ban siu tulop nyo po kro sisnam rega jing mi ka jong ka dai lai po kro ka jing keli kalong balai ka poi seduk tau put hatu kim so thu si yala ka jong ka bor la da fidon kam nyo po kro pihak ban penmi ru ya ka pisah nyo po kro tengah sno ba ka sorkar ka jaka ban sim ya kum kini kirai ki bala ban kata ya kani ya ki dis council ya ka autonomy ka jong ka dis council kam dei ban wan sim da kum kita kirai ki boong bakan siu tulop maka ka sorkar kala de ban karai menta ban le ya kum kini kala ban kata ya kata kejing ya kebor nyu kita council namar ha bakhat du hi lada fisiu pisa pihak ban penmi ya kata ka pisa bat na yon penmi kata pisa ka debit lang ba ka sorkar kan poi ka por bakan sa kini lut ya kata ka bor ka bakhat council ka don nam ta ban lum ki tax ki ba fair ban lum ya ki ban yo ya ka share na ka sorkar ha jing si siya ka sorkar ka di ban ai siya ka dis council ya ka share ka jong ka por ka babyang kan ki mineral resource ka sim ka sorkar ka transport naki kali kita kasim ke sorkar dari katnu kami bat katnu ka di bentar jo ka dis council hadu mentar umpat dia ka sorkar kam jupen bana bapet napo ka uput rekam jong hasil autonomous council ngiyok lum kat ni ka tax bat nakani ka tax ka bah jong ka dis council ka dekat ni dari namar baka sorkar kam ju ya thu ya kata lada fidon ka parti ka baru lah po ki CDC da ka bayahap jingmut baka bat ka baru lah ka sorkar ka ai kelut mensiam ya kata ka share ka jongka ne lada piyo ya ka parti ka baru lah po dis council da ka bom yahap jingmut baka sorkar ka bat no ya kata ka share lane kam ai kum baka de ban ai tinging yo iba ban penbahi ya ka dis council kam dei kan ni galanti ban ong mangin siu tulop no mangi na du ka sitrek ngai weng nang ni sya khamat ngin le no mangi kum tan re ka di ban penbahi ya ka dis council ka por menta ka dei ban penbahay ka dis council ban penklan ya ka dis council ban kenturu ya kini ka dis council ba pimdei ban bam hati kit kulai kaumut bala da fidon ibor ban penmi bisa sispa dingka pi pelut ru sispa lan pelut dunakan ndei ban ong ba filum bisa sispa pi pelut aspa pi pelut sanspa telarang ngile aku ta kadai kan bangin poi kum poi ka GHCDC ban poi kum poi ka GHCDC ba mlaksuk ban siu ya tang ya ka tulop jong kinong treru tinging sngo ba karai jong ka sorkar ngimtep ki perkhat akan kaliang rena kaliang jong ka seng ngikwa ban yo jing sha iswa ya kita gilai teli kimat ka baningkong ka hae la tho akon ha ka schedule baka sorkar kan sim ka banta ban siu tulop ya kinong tre ka baar kan ja ayu ya kata ka jinglong ya kata ka autonomy jong kini des council bat ka balai ba hatu ka sorkar kam katmu
ban kini no ya kani ka bor juga district council lan ya ka hok juga district council ban yo ya ka share ka jongka na ka sarkar jela kumjuru ya ka bor ban shemi kita kita ki pangikwa ban bu hakmat jong sarkar baru nga hajing sisa ngimkwa ban kren political ngimkwa ban ya ta baide baka sansar ka kadar lan baide baka kamsan hima sima nrei kumba pahi kita kisien balai kami kani baru ngitip kajing mi jong kani gade number ba sau pun riu benai kinong tre jong ka Garwheel Autonomous District Council kim sim layo yu tulom kabaar kumboong hiu chief minister ba nyo ka GHDC ka ban pulut nyo pukrur tang ban siu bai tulop kinong tre ka ba kajing yo ka jong ka kade tang lai pukrur bat ngitip ru ba ka election sa ka GHDC kade ban long hong news nam uban wan baliasi ka sarkar kamkwa ka parti lan ka kabayalam ka sarkar kamkwa ban kata ya kanam tagini ginong tre gibetre po GDC kala bande tang kajing persyang ban yo nong sanhima abai de bekni kara jong sarkar ya kabangimla ngimla ban len ya katan ringim tepat kai gajeng mut halendet jong ni kara pi bengi hakabakat du hi berokhat ke parti politics kabangiong baliasi kajing bom don ya kaju ka parti ka ban rule la kalong ha state ba kumju ra district council kala bande ka we ni kidaw bat kajing ya tengku liasi haki board trekam hapadeng ke district council bat ka sarkar kila bande ka we ni kidaw bat ngimla ru ban len liasi kila bandon ki board ki banabar ki batmu ban pendu ru ka district council ngimtep ya kata ni nakalayang jo kaseng hi ngim pediang ya kum kini gijing temu bat nginlong ki bapikir ki bafet perman ban ya keren ban ya sautu jingbut mangatrai kapur kala dei yang ibaro tani ngikwa baka district council kandon ya ka autonomy kandon ya kata ka jinglong ka banom syakta lani ka banom syak penbor hagi bor sarkar lani kinu ki bor ki dei bandon kata ka jing teli ka jing sautu jingbut haki tu ki haki MDC ki jongi haki bor dorbar trairi kinong song jong jelahi jong ka jelahi bro aku ki ba kamtam ki trairi trai muluk banom syak nengi dei ban ya persyang ban penklan ni ki district council ngim dei ban persyang ban pentroy ni ki bor jong ka